Hadin bekeseng HANM Kalami Madan, ban penlong da kajing yaki pajba Shanong ba Delhi, banda wa yaki mat ki jura jong ka Jaj Ben Rio, nakaliang jong ka Sarkar India, ling ba ka Ministry of Home Affairs jong ka Sarkar India, kalapha ika jubab siya kaseng HANM, nadu ka nyaw tarik unay wing. Kadba nakaliang kaseng menta kasngi ka artarik uno pra, kalapan tip siya ka Jaj Ben Rio ling ba o President kaseng, uba lamprang karbani, ha kajing ya kandu bat kilat patay kubor, ba nakaliang ka MHA, kalapan pau kamtam ha kabayaday bat kakdian kasi, ban penrung no ha kakernit ka bapra, kaba nakaliang jong ka Sarkar India, ling ba ka MHA, kalapan pau bakalalong kabaday ba ka Jaj Ben Rio kasi, kanyo no ikakdian kasi. Henry hakabaya debat ka ILP, nakaliang ka Sarkar India, kamshim lakren siyay, lakan pentre kam na yaka syakajela Meghalaya. Syuk hakabaya debat ka jing penbet no ya upod usam, hapadeng ka jela Meghalaya bat Assam, nakaliang jong ka Sarkar India, ling ba ka MHA, katkum ka shiti ka bakalapha siya ka seng bat siya ka Jaj Ben Rio, nakaliang jong ka Sarkar, kaladep ban pa siya Central States of Division, ban shimkya hakabaya debat ka te ka kam. Jingelang jong ka Executive Committee, banikan halor ka jubab jong ka Sarkar Preng, lembaga MHA ya ki dorkas kiba kaseng kala ai haubnai risau bat penbot daga ki syong lan mengor hajantar mentar hanong ba dalhi hakalai trik nombombar jong sunam arjar to arjar kulai ha ki dorkas kiba kaseng kala ai sya ka Sarkar pedeng kentuk ya ka presiden Jogori India, Prime Minister of India, Home Minister of India, but syaki arngut ki Cabinet Minister kita kilong Kiren Rijiju but i Sar Bananda Snowat. Ka jingla jeki kaseng syadalhi kalong halor ki laidali ki mat ki jura ki bakta ya ke jala but ya ke Jaj Ben Rio. Kaseng lakan syai ba ka ai ke jingkersan ya ke jingrai jong ke jing dorbar thawan ke jala ke balasim ha ka arpnyo tarik nai nalur jong usnam ar hajar khatpra ban penrung ya ka tin khasi ha kernget ka bapra jong ka tisnsyal ka India bat karai ban pentrekam ya ka Bengal Eastern Frontier Regulation Acts 1873 lane ka ILP kabala priang apo ka jindorbar haka khat khandai tarik jong unopra usnam arhajar apau an khat khandai ka wei ka phangalong lor ka jingye penbet put preng ka Assam bat ka Meghalaya kani ka kamput kadai kanong rim ke bakaseng ke yang banyada ira kendau ke siap uput usam kadawa baka sorpreng kadai pantung ya ka boundary commission banyarap ya ki artli kijela Meghalaya bat Assam kabai dang don menta hapdeng ke jingekan penbetpot namar klem don lang ke Sarkar Preng ka jengyekan penbetpot jongki artli kijela kam nomlong halor kita gilai teli ki mat ki bakaseng kala dep ban ai se ka Sarkar Preng lengba ka trat kam po yeng lene ka MHA ka Sarkar Preng lengba ka Ministry of Home Affairs kala pha ya ka jubab sya ka seng ha ka nyau tarik kala pha ya ka jubab ka MHA sya ka ribat ka reu leng ba ka seng H&M ha ka nyau tarik jong nai ba khatway jong usnam ar hajar arpau arpulai ya ka ba ka seng kadang yo priang dangsen ya ka ne ka chiti ha ka ne ka jubab jong ko Sarkar Preng ha ka bedai bat
ki mat jing dawa jong kari par ki benreu kalong ka jing dawa ban penrong ya kitin khasi ha krik ba pra jong gardi sencar ke India ka jubab ka ba ka seng kala yok pedang ka jing tho na ka sorkar pedeng lengba ka MHA kala kanshai ba ka sorkar India ka sauthu ya ka jing snow bat ka jing don kam ban kenthop ya ka kitin khasi bat kiwe kitin ro ha ka kharngit ka ba pra ka riti sensyar ke India ya kum kane ka jingkar pat hab ban pebyang da ka ba shim ya ka jing snow bat kiwe ki jun kam ki bami naka kata ka dai ka jubab bawan naka sorkar pedeng lengba ka Ministry of Home Affairs syakari bat ka jiben rio lengba ka seng H&M kabar katba ya ka matjing dawa ya ka Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 lane ILP kamsem la jubab syai kamsem ong hooj lane halor kene ka bentah kata kadai ka jubab ka baar ka ba ka MHA kala jubab syaka jala meklia syaka ribat jam reo lengba keseng H&M kumbang ngiju kan barbor bakum ke benreu ke barik pai kum kiriulum ki barik pai giton kam ya ki an ki bakhan ki banyada na kajing wan rum ke klap jung benderi bat menta ka sliru ngidang thung ya iba bawan nong sik kum ucharman jongka anti influx operation cell ba kane ka sel kat hado bangim ompat pelong an ya kene ka an lane yang ka state ne ka LP ka bakum jimreu ngi angnot kemut keleng baju ne ka anti influx operation cell ha ka jingelam jong babawan nong sik kumu chairman ngi habban le da bateng ngileken mentan ka po ka committee bat namangi sutu bakum kiriulum jongka jelam eklia idun kam sibon kilap ani ki an ki panyada kerpang ini kumbai lewat pai na kecing warung pun slap jong ki mendari na jong ki barjala sarne ka ri ka be ke jong kene ka siti ka ba ka MHA ka pha sya ka jaj bereu lang ba ka seng H&M kalong kamdai bong ba don kam ka jing pun snow kalong pi hangne ka kensyai ba ka don kam ban kenthop yak tin ka si bat iki we kitin hakrik ba pra jong ka ti sensar ka India kum kini jing kerpat la kensyai ba habban pedang kalong thik kum kini jing pen snow jong ka jat ban reu kini jing pen snow jong ka H&M kini jing tit jing khang jong ka H&M syaka sokar pedang kalong ba ka jubab kalong ba hab ban pedang ya kini jing pen snow jong ka H&M ya kini mat ki jural ne jing kwa jong tet pen reu kai kamdai ba ong ngi hab pen snow mangi seno rai kane ka kan sai ka MSA ka kan sai ba ki jing pen snow jongi ha ka lai tarik ki jing pen snow jongi ha ka santarik jumlai risau bangi somet ya ki morondom syaki kenrem kelendang jong ka India kalong ba hangne ki tho sai ba habban priang ya kum ki jing pen snow hangne ka por ki klem ba pai sai tenrei nengi na lang jong seng kumbang ilakan sai te po nong badali bang nginom song thach nginom song pikti kamut bingin up baik ya ke next parliament ke ka ba ka next parliament ka declare na ka next parliament ka pen pau por thai but chua ka taro kumbang ila yasmai kumbang ila yarai kumbang ila ilam bang haban boden haban simkia bat ngi habro ban ya kenro ya government of Meghalaya ba kapor dang don ban penjenai susu let's say kelak bandon hang ne hatai ke jinduna
habre baktin kasi namar balai nga ong kumta namar kan kum ka jing sempang bakdi sutu jingi kum nongelam ki don katto katne kabangi kum ki pajba ngidang snow confused na sok luma namar ngirangi pai ha kini ki dark spell kasi paj ngan I for example don batho EAED don ru batho EAET te kano ka padai pi ngi kwa ba kino susar jungi ki haban penbaik ya kum kine ke kuat baik for example ying dorbar don batho dorbar DURBAR don ru batho DORBAR kamur kano ka padai pi ngang semua ba kum kine kiai ka sorkar bat khamtam naga head department juga nihu kin hapan simkhia ya ne penta knang ba liok le si ba south house nam mansua pi kum kite penreu lang ba ka khasi auto setting lawa haduk menta kam sem perlong an yo le se kum kine kiai ki badang don ha kijing bangi habar penbaik let's say ti nama kata ka H&M nama ka porong don ke parlimen keempat sedang ngidakan tujur ngidakan pat jur ya ki bor sorka kum juru kumbang ong mene wat ya ka head department hapo jung ka school ba ne hu ba kidai pan simkhia ya kine se kum kijing penbaik kumbang ong mene EAET don batho dorbar DOR BAR kemur kano ka badai pingi kum pajma ngi long confuse long plumar haduk mentang ngimpat tip te kadai kano ka badai bat ngingek ya kano ka badai ba kano ka balai pi kum kita ki ai ka ba hadin ba kaseng ka sutu bangidon kam kum te reu bun happen back ya kine ki ai ba khoi. Season's greetings to all our patients. In order to celebrate the Christmas spirit, Mia Eye Clinic will be having a pre-Christmas sale on all frames with flat 40% off on 16 December 2023. Also, a free eye checkup from 10 a.m. to 5 p.m. will be conducted on the same day. Join us to help you see the world better. For information and registration, call 825-700-3176.